benar. Foto nak kado. Kene kade khubor ka basno shyrkhei phang ka jing klem ka wei ka aircraft hajan baramati pune ka balaja mentak sngi kala dapat kwa mentip kamlias ngapi kena ka video de manakut berbuat kelet ban share like bar subscribe dugum jau ya kana channel kenama pinyo ki news update ban saban kene ka jingjia kala jia por prab jem step mentak sngi ka sngi balang ka khalai trik jeliu ar jar punriu kene ka aircraft kala klem hajan ka sinong goju bawi ka badon hajan ka kat liengsuin baramati airstrip hapune district kene ka liengsuin kadai ka teach nam pi arjar prajesi ka badai jong ka red bat flight training academy ki badon hapoh jong kene ka liengsuin don tang uwei u trainee pilot u badon hapoh kene ka liengsuin ha ka to kapor kat kum ka jingtip ka baningkong kene ka liengsuin kala ya kendu ya ka jingtut penterikam kat ba kadang her sejrong u pilot ulah persang ban penhiar dak emergency landing ya kene ka liengsuin hendrei nak wei ka liang jong ka liengsuin kala ya tanra bat ulaj Poli shua ban hap hamadan nakawe kaliang pat kalong ka kubor ka bas ngopha ka bakrau kalong ba une utreni pilot ulalaj im bat umdon bayap lan ne ba men saujur na kane ka jingjia